haga kerjang ukpa badukun badumen sim bakuy Amen. kajinya jong try jong Yesus Christ berkajinya jong ublay lemak Yesus lok jong men sim bakuy kidon bor rengkat bat pi Ringkat bat piro. ladang kam baklam mendin kari bat de jong ikong mirian ibadon hang ne namar nga klempek Facebook kini kisngi don por kendet bangi ya penkre na mentak wall youth day te nga klet Henry don bok ba kadon ka notification menin ke de ke birthday jong I kong Mary Ann pi klem wish te ta daw ni wish I men ka sngi ni duai na ka banta ka jing tumu jong I mo ble tre kan dad kerkui I kam tam ba I bat ya kalangkor ka bakhia ku mi principal jong ka PGT college mo men sim ku don bor rengkat bat I kam tam ba in la ban penyai ya ka college ka kum ka saindur jong ublei badru na ka banta ka jing baha jong ka imlang ka salang komen ko para tu ngin kubur bangi long kinong pop knang bangi long ki balakre bande ni amu ki jing maya bakoi ngapla hau blei bren bor baro badia pi komen ko para Banglane pop shibun e da ka jing perkat aki tin aki kam da ka jing le da ka jing le palat jonga da ka jing le palat jonga da ka jing le palat pakrau e jonga namar katang kerpat ya kamaria bakoi kabayai sa aka thai sosti ya ki angel badi kiru khoi badi ya pi komen ko para manduai na ka banta jonga how try ublei badan bor boro ni snei yangi badan dalam mabi ki pop jungi unya lam yangi shaka jing em bam jukut Amen. ini aduai ko blei ko nong da jong ki bakar men hame uba klem mame om don bas kem om don ka bakoi
Do te kerhai ya jing isen e jong me halor jongi. Namar lembat me kum unong sen syar bar unong yalam jongi. Nginang ban pendon kami ki babaha ki ba du no bat kumta wat mentahi nginang ban bat scam ya ki ba ne junom. Dokor kui kong Mary Ann ba jing tumu ga babaha jongi ya ka yeng ga sam jongi. Dau trai jongi Jesu Kristus kon jong me. Ubaye marubas ni syareng kat bat me ka jinya long ka we jong men sim bakoi. Ublay junom la junom. Amen. Kajing pule na kita ban kong kisim. Hakito kisni hajibon utrai lapau hau Solomon hakajing posniu. Bat ublay ulaong. Topan ayu ngan ayapi u Solomon ulaong. Kotrai ko blay jonga melapelong sim yoshakri jong me hakajaka u David ukpa jonga. Yang ngalong tang u kenarit bat ngamtip ayu benle. Bat usyakri jong me udona pedang upat bamel ajin. Upat bakrau ya oba omla ban keny ne ban nyau. Namar ba ubun breu. To ay namar kata ya usyakri jong me ka jingmut ba syampang ban sinsyar ya upat jong me. Kenang banganduk nang ban penia perah pedang kababaha bat kabasniu. Namar uay keny ubala bat sinsyar kat une upat bakrau jong me. Kalau pensong bahaya utrai bau Solomon ulapani kene kumta ublay ulaong hau namar bab hilapani kene bat pimsyam lapan na kamenta yalade bat ban imslam ne ban yospa ne ban yo ya kajing im kinong syun jompi henry pilapan na kamenta yalade ban yo ya kajing syampang kenang banduk itu ya ka kabadei hakmi nga ayapi mentakat kum ka ketin jongpi hakmi nga ayapi ka jingmut bastad bar ka jing syampang bakumta ompat judon mano ubakumapi haswa jongpi bat enom don mano ubakumapi hadin jongpi ka ketin jong trai Isyo yaw bele. Ngalakular putra yak
kajing pule baan kajing pule na kasiti upalus bakoj sya ki Kristan harong ko para nitip baha ki baro ublay utray na kabenta kajing baha bat kito kiba iye yau kito kay ya kiba lakot katkum kajing tmu jong u namar ya kito kiba ula ito lupa ulamang luparo bakin nya sremdur bat ukon jong u kenang ba undup long uprang sngi jongki para babon bat ya kito kiba ulamang lupa ula khodro bat ya kito kiba ula khod ula penman hok ro bat ya kito kiba ula penman hok ula pendon burom ro kakten jong utrai Ngis ngo yaw blay. Kabeneng bat kakendau namar melapen pau ya kajing maya jong kahima hagi barit baria Ringkat bat piru. Kajing penbenar ke gospel berkuit ke kumu Matius. Kahurom hami utrai. Ujisu layatu ya kaparshi hakikat ba. Kahima beneng kalong kum ubriu. Ubalabet de usembay ubabha kalangka. Ujisu laong haki senran kahima beneng kalong kum kajing kan show balaburi halangka ubriu ukum la rengkat yaka kum ta uburi biang yaka ulakmen hadu kata baru di baro kakabau don nata wan pai baru tit ya kata kalangka kahima beneng kaya sri ru ya unong kai ubawat ya ki paila ki babaha anda ula shem wei ubakam koridor ula di baro kat kabau don baru la leitit yau tau paila ka hima beneng kaya srim ru ya kajar kabala peno hakapung ki jai dok kha baro ki ngat haka anda kaladap ki nongtong dok kha kila ring ya ka sharengko bat ki shong baniabate ya ki dok kha Yaki babha ki tap aki jendiang, yaki basniu ki bread no. Kanlong kumju andala wai ka perthei. Ki angel kin lek bandlum yaki briu, ki basniu na pdeng ki babha. Bat kin len share yaki syakalwar din. Hangta kin sa lenyar, bat kin kiryat benyan. Hato pisngotu yaki neki ki ujisu la keli yaki. Hooi ki la jubab. Kumtau la pai kitin. Kata kamut paman lau start ai ubala kelalong usendran jong kahima beneng. Unlong kum utraying ubasei naga kuin jong u yaki ki bat mai bat ki bariem. Ka gospel jong utrai. Kajingero yami ku Chris. Yang kerpat piu pinduai na kabenta jongi. Namar la shai bunmut nginyelit nene na Shillong syaka World Youth Day sa Portugal sa Lisbon ni duai bangin la ban poi ya ka masuk masan ti badru bangin la ban le ya ka babha ya ka kam ban syakri yo blay angkat berki kena samla day ban lorni syapang giwei hende kwa ban itu ipi kuwei ke jinja ka basisha syapang wei briu ba shnong jungi kumba kato kanes nem manshua namar ka shnong jungi kam le ka shnong
kaba long kum kasor ka di snong dong kendong paka mo ti katu kada sne menshua ka poi ka surok bar haba poi ka surok udon wei u parlok snong uba don ka cintrang do kata ban tit kali te ha ka cingduk u di ki kendo ki puta ki jaka ki puta bat u tit ka kali ura ka kali snong hoi hak tu ki por ka bahai malumala ka surok na mata sudet siang rong tang ma ha jin sarong ha jin sungu kwa padan kamplat ya kane ka kali ha ka jing bom nang banyak kali utundru shene shitai tandra shene shitai hadin shitayo ka kali kamlong briu shu mde long briu ka kali kamlong shu ban pendan kamru ki accident shene shitai hadu baki engine dru kam sedang shu kam start shu Temban se uhap bread no iya ka kali Henry umpat hon ubi biang kat ke baudon ya kita ki cakah ki puta ki kendo ki siap ki baudon upelum belang bantit biang sakoi ka kali tang bom dap pisashu uhap simram napo SBI hawat ulat nang nyak malumala nama kowe kali la penjot ulat nang nyak malumala tang ban amar bom la ban siu shu ya karam ke SBI kala shimno ya kata kali menta beli don cakam don puta ulong kumubik udang im mo don kelok don kikun Henry syurik bela be jakala jomro don syu nei ni lorni sipang jungu Henry long ke ke ba ngok tamulang kumno ngibu ya mo ya tak jing ang nut jungi ngi keng kordor wat ya kaliru ha ji im jungi kajing penlong mau koridor ne tiar koridor ya kita ki AK kayalam yu sha kajing duk sha kajing kerdu minta haus nem ar hajar khat nyoy mat nangam baklang kan mau tu ki jinja po Bangalore we nong krong wala im lagi pau haus nem babam da ki jingbam ki batam na ki restoran ba bread ki briu sha jaka bread nyot lagi pau haus nem im hata ka kom im hakasngi ke bau yap ikli yang tak jaka ke bau sa jaka ke bau tia hakrum jong ke matres jong ke palong jungu kilap itu nyolak tengka kun show yang tak bisa nyolak tengka yang ada uim tak ke babam yaki batam nak hospital ki bagi beri kilap berat kata yule saya kedai kejingkan show jungu ya kaspa ke hajar kenal tu nuwe kena balak sahang ban ngi sipor man syuang ni ubay first saya ke matrik aba ki beriu ki kli u kono pi pelut por ban krekot ado kat no por pi pelut por ban krekot ban yo rang ha ke matrik wi thu bu pelut kat pa kata por mat ki don ki bakli ki ong hado pi pendan kam mobile pi pendan kam komputer kum kan ke juk menta ban yo ya ke jing nang jing start ta kena u ong em what she second ngam pelut por ha ke mobile ha ke komputer ngapelut por tang ha ke kot ba ina school ngam don tuition ngam don mano ngapelut por tang ha ke puli ke kot mat kata kawan ram yu ya ke jing job benongkong benongkong ha ke por matrik kini light ligi jinya tu khana ki bang ngai tu ep kapan kan mau yingi baladangi ken kor ke e ngin job ngin yo hoi kum hak toga story ke benongkong udu briu yo eka kali tangba mo pitip hingut ban ong ayu uba ar ru keju mat uba lai ru keju ka gospel ke bangi pule mendak sngi ru ka krentik halor kata ngi so kum no don lightly ki parshi ki bau jisu kren bau kren shipang kita ki mau kordor ba ki briu ki tang ha ga chi em jongki parhadu kat no ki kloi ban dilut ki jaka ki puta ban yo itai ba kordor ha ga chi em jongki ko para Kristen be ke bangi ken kordor ha ga chi em jongki hadu kat no ngila tres dom ban yo itai ba kordor hadu kat no ngila len yele de ban yo itai mau kordor na itai jing kordor ha ga chi em Kristen jongki hoi ngakwa ban tu epi ke wei na baro ke jinya ki ba mangi ngiyo aga ji em jingi kum ki Kristen
ba kordor du ha ka jing im jingi kum ki Kristen kam tam kum ki Katolik kedai ka Eucharis don ki ba kordor palat ban ya ka Eucharis namar ha ka Eucharis ba khoi u Jisu udon teli telan ngan pule ka tokat ni ki point ki ba ki riu khoi ki kren pang ka Eucharis u Thomas Aquinas ba khoi uong kum ne ha ka Eucharis u Chris dala dehi udon balai ngi wan siing mane balai ngi le dak ding pana balai ngi duai ngi kwa ba dong bangin dei ban don ba u Chris Henry ban wan sya ka mas ba khoi ban wan sya ka Eucharis ba khoi pat ngi salia kiwe ki balang ki ong ngi dong bud jong Chris ngi dei ta Henry ya ka Eucharis kim ken kor kam dan jingmut sa we ru khoi u ba kerteng u Ambrose khoi ong kum no ka Eucharis kadai ka jing ai jong ka jing em pam jukun ha ka Eucharis ba khoi ngila yo lupa ya ka jing em pam jukun kini kini kintin ki bau Ambrose ba khoi yu ang sa we u ri khoi u ba pi baro pela pule bhas phang ne u ri khoi u Maximilian Kolbe u ong kum ne pitip ki angel ki bisni bhai ngi ki breu namar mangiyo aban bam ya ka Eucharis ba khoi kimni kintin junga kini di kintin jong Maximilian Kolbe hawai lapan kalasah kasih dak jing ong jonga namar kini jing thok gede tin paren mo wong ki angel ki bisni bhai ngi ki breu namar bangiyo ban pedang ya ka Eucharis ba khoi hado kata gede jing kordor jong ka Eucharis ba khoi kata gede jing kordor ka bau Chris ula ai ngi ya ka Eucharis ba khoi Henry kat no nak deng jonga bat jompi ngi ken kor ya ka Eucharis ba khoi hado kat no ngi len ni la de ban poi sa ka mas ba khoi man pedang ya ka Eucharis ba khoi yo le se piong batang kini kiru khoi ki bas mo thu ya kata ya ka jing kordor jong ka Eucharis ba khoi dei tang kiru khoi ki bala klat no wat la ki briu bina ka we ka balang ru ki la smo thu suki ya ka jing kordor jong ka Eucharis ba khoi Henrik basungsi ka long ngi ki badan ha ka balang Katolik pat ngim nyo kor ya ka Eucharis ba khoi na kata kata ngi aptang jisin cita yo ban poi ka mas ba khoi wala dang ngidon kalat kalenti ban poi ka mas ba khoi man la ka sniru ngim lei namar ngim pat smo ken ya jing kordor jong ka Eucharis ba khoi kumu ong ipi mene mdei tang mangi ki Katolik wat kiwe ki briuru kelas dang ban song tu ya jing kordor jong ka Eucharis ba khoi kumbang itip mat ngi bena sepang kuwe u pastor u bapau namba u benihin ha kuwe na ki jing kendu jong kini ke Pentecostal sapo California u ong ya kini kenten ha ka balang Katolik don bon ki kampla namar ba ki don ya ka Eucharis ba khoi une pastor ula lap ya jing shisha pat ngangai bau blei udang unsa pensyai susu ikiwe ki para bangai ru ya jing kordor jong ka Eucharis ba khoi namar kadai kata ka bangi yo sngo ha jing pule ka banangkong mene u blei na ka por u wan shanga chapi hoi ha jing pule ka banangkong meneng yo sngo blei wan chau Solomon ha jing pot snew ublei yo rasa wan sanga bat spi om hagajing pot sniu handrei hagajing ya kendu bat ki himben ki para bat ki parlok ki para jor yo rasa ublei wan sha ki to ki parlok jungi ki bamdei ki Katolik lengba jong na bat jong pi bangin kren halor ke Eucharis ba khoi nang ba kin yo jing panshai mo nang ba kin pan ya ke ke babha kumbau Solomon upan mene ya hagajing start ke hagajing start ka de ublei ke jing start ka de ke Eucharis u Solomon u klempan ya ka spa ka pho u klempan banyo ya kejing yada na ka benta ka yit ka hima chung Henry upan u ong ai ngai kejing start ka kejing start ka de Chris kejing start ka de ka Eucharis habang ngiduai bunsin ngiduai na ka benta ka ying ka sem kan ba mangan koit ngan klain ngiduai na ka benta ka ne ngiduai na ka benta ka tai hatu ngiduai mo bengin yo ya ka kejing start atau ngiduai mo bengin yo ya ka Eucharis ba khoi ngatrai ngi gini ka liturgi ka bangi rekhe menda ka sngi ka dei ban kan mau yang abade pi na kata ka dau kat bang ngedang duai bengin yo ya ka jing start ka jing champang kam tam yo Chris ya ka Eucharis ba khoi atau ngipat ngila dilut kat ka bangi don ban yo ya ka Eucharis ba khoi atau ngila len la de atau ngila trash tom ban pois ya ka Eucharis ba khoi ngihap ban puson na ka por sya ka por
kat bangi dan tip bak yu Chris bakoi kadai ke kita ka bak kordot tam ha ka jing im jungi hatong ngil ale ban poi syaka hatong ngil ale ban pediang ya ka namar tang ha ka yu Chris bakoi ngin yo ya ka jing im bam jukut kumoong u ambros bakoi tingi duai ru ha ka nei kamas bakoi mamangi ki badon hang ne ki weiru ki ba snow ki ba ngap leng ba kene ka jing kren kin ban sung thu ira de ya ka jing kodor jong ka Eucharis bat ngin nang la borobor ban poi syaka bangin la borobor ban yo yak ta ka jing imbam jukut enyero ayuk Jesu Christ junom la junom amen tungin ya yen ban ini pelaya la ka jing jinduai kiriu ngai do ngin ya karpat ya ublei ukpa jungi ubala jit yangi na kabenta kahima jung u na du basdang Nagam ta ukpa bukho jungi ubishop jungi kiling do bat kikatikis bakin duk penlek yala ka jingim ha ka batrek klam thai ban penwan ha po ka hima ublai ya kibriu balapan khamti ha ka jing sumar jongki ngi kerpa de mi kutrai nagam ta ka negar mpai kristan jungi baki bomlong kristan saudong jungi kindup yo jingmut habayo I yaka jingya ia jongi markeliang baka mentoi sibun banlong kijong kahima ublai ngi kerpat yami kutrai na kementa iwei pa iwei nangi ba utrai unduk ai ngi kadonut bangai sna ban pendam haki sandur jing ia jongi mankas ngi haka jing im jongi ngi kerpat yami kutrai na kemta gitu kibala kelamat la ha kemensiam da kejing sarong kaspa bat kejing thala bo trai unduk pli ya lagi khmat ya ki khmat jongki banyo I ya kejing bomlarkam jong kita ki baki I bad ya kejing kordor jong ka hima ublai ngi kerpa de me kutrai na kebenta ki brio baro bakin dup sothu ya la kejing be
ba ansya yalam hau tu sya ka jing kordet junom haka jaka ban bud ya ublay sya ka jing suk bam cukut ngi kerpat ya mi kutrai Mi kerpat ya mi Ikat kutrai. try. Ini duai jar-jar na ka benta. Ki jin temu jungi shemet. Ini duai bingin yoi ka jing start ka jing em jungi. Ini duai bingin yoi ka jing kerku na ka benta. Ki jin dan kam ki bangi dan kam. Ini duai nam ta ka jing temu jungi kong Mary Ann. Benta ki to baro ki bar ke yes ni ka jungki. Ni kerpat ime ko try. Ikat yami ko try. O kapa ngi ro ime na ga benta ga jing e. Pamela the halor jongi nadu basdang silenter ka jing em jongi. To ai yangi ka dot nut ka bangai snang. Bahkan dup penla yangi ban pendep ka jing pen em jongi. Ngi pan ya ka ne lang bau kres utrai jongi. Amen. Duai komen ko para ba jing kinya jonga ba jong pi kalong ba priang hun hakmat ublei ukpa badan bor baro. To try and priang priang jiknya giti jompi. Nak benta ke jing ro ka burom ka keteng ke jongu. Ka jing mento ingi beria ka balang buku ko jongu baro. barakoi. To priang ko try ingi kerpat ki jing terwa ki bangi wanra na ki jing ai pahu jong me. Balang ba ka jing try bor ba jong ka jing ai jong me. Kini ki jing maya ba kentang tam. Kin pen kuit yangi ha ka de ka jing imba menta but kin yalam yangi sha ka jing kemen ki bane junom tau Chris utrai jongi Amen. utrai undon ringkat bat pi Ringkat papiru. to kin tiu yela ki dot nut Ikan tir ki shau try. to ngin yangu yo try kin rat ublei jongi Ka shong hog bat kadai. ta shisha ka long ka basong hok bat ka badai ka de ti jongi pa ka jing pen im yangi maman la ka por ba ka jaka bana engu yeme ko kin rat ko pa ba kuit ko blei badan bor bat bam jukut lang bau try jungi Jesu Christ ha u mela mon ban pen thamai ki e baro da ka ba ai ban ta lem yangi ha ka cinta pura jung u wala ulalong ha ka dur jong u blei pen ban ula pen suda yala de da bat da ka snam jong ka ding pna jung u ula pen yesuk e ka prathei namar kata takan tiu yu u halor ki e baro bat ha kito baro ki ba ko ngu yu ulah kalalong katemei jong kajing imbam jukut. Kumta rangkat pada ki angel ber ki ar kangel. Ki kets im ber ki hima. Bat baro ki pait berlin ber kabor jong ka beneng. Ngirwai jirwai ya ro jong me. Kat badak uwe kasur ngi penpena.
sha melong bukuit ko try ka tmei jong ka jing kuit baro namar kata ngi karpat yeme to pen kuit pen kantang ye kini kijin terwa jongi da ga ba pha yu man sim jong me kum ka jer halor jong ki bakin dup kala long yingi kamet bat kasnam jong utrai jong yu Jesus Christ ha kapor bala dino ay ubadala ka mons ngau bha ula pediang ye kijin sha shitom ula shim yaw kupu pada ka ba ngu yeme ula kedia ya ubad ula ai uhala kesendran uong to shim mato bam na kene pi baro namar kene ka long kamet jonga ya ka benen IT na ka benta jong pi hagaju karukom andala laya bam ula shim ka kuri pada ka ba ngu biang yeme ula ai ka hala kesendran uong to shim mato di na kene pi baro namar kene ka long ka kuri jong ka snam jonga jong ka jutang bat mai bat bam jukut ya ka ban pen mi na ka benta jong pi ban na ka benta ki babun ya ka ban mab ikipop to le ya kene ban kan mau yanga ka jin maya jong ka jin ye jinyap ka jimi pat jungu ngitarwa hame ko try pu chung ka jing em ne ka kuri chung ka jing pen em ngida ai ngu ai dem namar bala nyow yingi ki babit baniang hakmat jung me bad ban shakri yeme da ka bas ngorit ngi karpat yeme mangi ki bayo benta ha kamet berkas namu kres ngin long ba pen yatli ka way daw man sim ma koit do kan mau ko try ka balang jung me ka bla prang hasatla ka perthei patoi panjanai ka ha ka jing e ringkat bar Francis ukpa ba koit jungi u Victor Bishop jungi bad baro kileng do tokan mau lemru ye kimen ki para chinrang bar kantei ki bala yo thia da ka bakramen ye ki chin mi pat baria baro ki bala khlat no aga chin isn e jong me to pediang ye ki sha jin shai khamat jong me to isn e ye ngi baro ngi karpat ye me barangkat bal kamaria thi su ti ba khoi ki mi jong u blei u Joseph ba khoi u kurim jong ka ki apostol ba khoi bat baro ki ri khoi ki bla pen song bha ye me pat teng la pateng ngin dup long ki babit ban yo ban talem ha jin im bam jukut ngin yaro bat don boram yeme da u kun jong me u Jesus Christ da u lembat u bat ha u kan long ha me u ble u pa ba don bor ha ga jinya long ka we jong u men sim ba khu baro ka burom bat ka jinya ro ju nom la ju nom kumbala hukum yang irunong pen im bat kumbala hikai ingi dagaktin blay ingi nut ban ong kupa jong iubahag neng kanlong kabakuy kakerteng jong mi kanwan kahima jong mi kanlong kamon jong mi Hagang daw bahagnen To ayang ibenta kajimbam jongi Kabahala kasngi Bato magyang iyaki rengkang jongi Kumbangi rungiman Yaki bales niu yangi Badwad yalam yangi Shaka jing penshoy Henry to pela yangi Nakabas niu To pelai jengingi kerpat ko try na kijing sniu baro
Haga jing sebun jong me to ai jing suk jing san ha kis ngi jong ngi. Kenang badaga jing ya raba jing yesen e jong me. Ngin light bor na kapop. Bat ngin yo jing ya dana ga jing jen jar baro. Kat bangi dang ap kmelenti ya ga jing kermen bakuy. Bat ka jing wan pat jong nong pen im jong ngi u Jesu Christ. Namar ka jong milong kahima, ka jong mi kaborbat kaburom, junom la junom. Putra Yesus Christ may balong ki apostol jong me. Kajing suk nga i happy, kajing suk jong nga ai happy. Wat pe ki pop jong i. Henry kajing ngai jong kabalang jong me. But ha kajing subun jong me to ai hakai kajing suk but kajing yatali ka wei ka kum kamon jong me. Mame uba im beruba sensyar junom la junom. Amen. Kajing suk utrai kan don borobor rengkat bat pi. Ringkat bat piru. To ngini truai kada kajing suk iwe pan. Kajing suk bat pi. Hakmi ukun lang brod jong ublay, hakmi ubakit no ikipop jong kapertay. Sukito gibala khod syaga jing kawai jong ukun lang brod. Ko blat ngomlong ba chang hok bemen marung po ba yeng janga. And raise to ang Tien kamen sim janga kan sakya. Kamet bagas nam kris kan ling syaga jing imbam jukut. Amen.
ngin ya duai ngila bamla sip kotrai ya kene ka sakramen jing blei kajing pen menta bane sa jong kajing sha shitom jong ukun jong me to ai ngi kerpat bagane kajin ai ya kabama uhi ula ai hangi da kajing ik bamla shempang kan ya lam yangi sha kajing pen im jongi do kor khui kong Mary Ann ibar ke sni kha jingi menin ba yak jin tumu ka ba bha jongi dau Chris utrai jongi Amen. utrai undon ringkat bat pi Ringkat bat phir. ublei badon borboro on kor khui pi ba yak jin tumu ka ba bha jong pi ukpa baru kun baru men sim ba khui Amen. toy leit suk kamas kalawai Nis nis ngau ngau ngu yau blei Kaburam hokpa brau kun brau min sim bakhuj. Balong haba minikong cu mata berabor cudom la cunom amen. Kodunot bakhuj tamu Jisu. Tu isne yangi Ko Maria konang irap ki Kristan. tuduai nam ta cungi. Kakerteng pa brau kun brau min sim bakhuj. Amen.